ngeujuk sejan marki. MLA ko umsning Dr. Siling do la Plie Pyrda ka Madan Gracia Futsal turf ha Mayrland Resort Bhoi district mantagasngi. Kani ka Madan Futsal bathamai gat mu ban peniajan ki samlash nong bat ban kintiu ka kwat ka kia. Haba ai jingkren Dr. Siling do la pen pau ka jing sngo hun ha ka bai dei ba kani ka project. Ha ka bai la pen pau ba kani ka Madan Futsal kan ai jing mentoy ka imlang sa alang da ka bakintiu ka jing dei ba ki samla bat pen bhai ka kwat ka kia jong ki trash nong. Hakani kesengi lawan benishim bentaru da ifada Peters Imli, ifada Michael Kongan, i Thomas Roy Malay, ibede itrai jong ka Maryland Resort, bat kiwe kinong ilam shnong. Ingin ya be ban ya kamai, ingin ya be ban pernah ka jingkhe ka jongi bat kani ka bala Plie mata kesengi kan long ka jingker ku ye ki kun samla ki jongi, mei tang ki samla wat yengi ki bala